Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Melody Sangriang ba don hapdeng ka jingpang. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Emrys Lyngkhoi bad khamtam eh na ka bynta Skeda Lyngkhoi ba don hapdeng ka jingeh. Duwai na ka bynta i Lasuk Nongrum ba pynkhreh na ka bynta ki exam. Duwai na ka bynta Fuldalin Kharkongor ba rakhe ka sngi kha jong i, kumjuh ruh na ka bynta La Kyrshan Borlang Kharkongor bad La Hun Mary Kharkongor ba na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Elsie Dolin L Mawlot. Ban koit na ka jingpang khmat. Duwai na ka bynta Philakynthiew Mukhim kaba i rakhe ka sngi kha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i. Duwai na ka bynta Pimkhiam Sutnga na ka bynta ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem bad ka jinglaitluid. Duwai na ka bynta Andar Shangpliang ba ïoh ka stroke, ba U Trai un kyrkhu bad pynkoit ïa i. Duwai na ka bynta Ritalis Wahlang ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Vincent Sangriang bad ki ïing ka sem jong u, bad kumjuh ruh na ka bynta Diona Mary Myrthong ryngkat bad san ngut ki khun ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Binasinus Myrthong na ka bynta ka jingkyrkhu halor ka mynsiem jong i. Number 57. Number 57. To wan shnong shispah, ha sha u khot ïa phi. To wan sha U Trai Jisu, Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi ngi la rung ha ka taïew ba lai. Bad katba ngi dang puson, ngi nang aiti ïa ka jingim jong ngi bad ha U Trai, ïa ka jingpang jong ngi, ka jingshitom jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khynnah kiba don hapdeng ki jingpynkhreh exam, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi, kumno U Blei u la treikam halor jong ki Jentil bad pynkoit pynkhiah ïa ki. Bad ngi dang ïohsngew ruh kumno ki paid Jiw ki la kyntait ïa U Jisu. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi kyntait ïa U Jisu namar ka jingtlot jong ngi, namar ka jingsarong jong ngi, Namar ka jingdom jingbitar jong ngi, ba kata ka burom jong ngi. To ngin sangeh shipor ban pan map na U Trai ïa ki por baroh ngim shym la ïohi ïa U Jisu, ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ïa ki por ba ngi la kohnguh ïa ka jingtlot ban ïa ka bor jong U Blei. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi mynta na baroh ki jingtlot ki jingduna jong ngi, ba ngin wan phai biang sha U Jisu ban pynlong ïa u Kynrad jong ka jingim jong ngi. Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna ha rukom. Ngi la pynsngewsih ïa me, map ïa ngi ko Jisu. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la shibun eh da ki jingkyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingkhuid, na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha kane ka aïom Lent. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam. To ai ba ka jingsngewsynei ba khlem sangeh jong me ko Trai kan pynkhuid bad ïada ïa ka balang jong me, bad naba khlem ma me kam lah ban ïeng skhem. To ai ba yn synshar ïa ka barabor da ka jingaiei jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab ba ar jong ki Syiem. U Naaman, u rangbah pyrton jong u syiem Syria, u la long u briew uba u kynrad jong u u ñiew burom shibun eh. Namar dei da u ba U Trai u la pynlong ba ki Syria kin ïoh jingjop. U la long u riewshlur uba khlaiñ bor, hynrei u pang ñiang thohlieh. Ka la jia ba haba ki Syria ki la leit kurup kyndit, ki la ïoh rong paidi kawei ka samla khynnah na ri Israel, bad ka la long ka shakri ïa ka tnga u Naaman. Ka la ong ha la ka kynrad, "Lada u kynrad jong nga un leit pyni lade ha u nongïathuhlypa uba ha Samaria, une un pynkoit ïa u khlem pep na ka jingpang ñiang thohlieh." Kumta u Naaman u la leit ïathuh ïa u kynrad jong u. "Kawei ka samla kaba na ri Israel ka la ïathuh ïa nga kumta kumta. U syiem Syria u la ong, khie mynta ngan phah shithi sha u syiem Israel. Kumta u la leit bad u la rah bad u 10 talent ka rupa, 1000 shekel ka ksiar, bad 10 riam ki jaiñkup. Te u la rah ruh ïa ka shithi sha u syiem Israel kaba thoh kumne: Haba kane ka shithi ka poi sha phi, to tip ba dei ma nga uba la phah sha phi ïa u Naaman u shakri jong nga, ba phin dup pynkoit ïa u na ka jingpang ñiangthohlieh. Haba u syiem Israel u la pule ïa ka shithi, u la kad ïa la ki jaiñ, u ong artat: Hato nga dei U Blei ban pynïap bad ban pynim, ba une u briew u phah ktien sha nga hana ban pynkoit ïa u briew uba pang ñiangthohlieh? Hada pyrkhat, peit kumno u wad dong ban ïa kajia bad nga. Haba u Elisha, u briew jong U Blei, u la ïohsngew ba u syiem Israel u la kad ïa la ki jaiñ, u la phah ktien sha u syiem, u ong: Balei sha phi kad ïa la ki jaiñ? Phah un wan sha nga mynta, ba un dup tip ba don u nongïathuhlypa ha Israel. Kumta u Naaman u la wan bad la ki kulai bad ki kali, bad u la sangeh ha khmat jingkhang ka ïing u Elisha. U Elisha u la phah ïathuh da u briew: Khie leit sum ha wah Jordan hynñiew sien, bad ka doh jong phi kan sa bha biang, bad phin sa khuid artat. Hynrei u Naaman u la leit noh da ka jingbitar, u ong: Ha peit, nga la nang pyrkhat ba un wan ïakynduh ïa nga, ba un ïeng ban kyrpad ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong u, bad ba un kaweh ïa la ka kti halor ka jaka ban pynkoit ïa uba pang ñiangthohlieh. Hato ym kham lah ka Abana bad ka Parper, ki wah Damaskus, ban ïa ki wah Israel baroh? Ym lah ba nga leit sum ha ki ban dup khuid? Kumta u la leit phai da ka jingingkhong. Hynrei ki shakri jong u ki la wan hajan bad ki ong: Ko pa jong ngi, lada u nongïathuhlypa u la hukum ïa phi ban leh kaei kaei kaba khraw, hato phin ym treh ban leh ïa kata? Kano lei lei haba u ong ha phi, to sum bad phin sa khuid? Kumta u la leit hiar bad u la pynngam ïa lade hynñiew sien ha ka Jordan, katkum ka ktien u briew jong U Blei. Te ka sniehdoh jong u la long biang kum ka jong u khyllung bad u la khuid phar. Hadien kata u la leit phai bad ka kynhun jong u baroh sha u briew jong U Blei. Ynda u la poi, u la ïeng ha khmat jong u, u ong: Mynta nga tip ba ym don Blei ha ka pyrthei baroh, hynrei tang ha Israel. Kumta pdiang ïa ka jingai burom na u shakri jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka jingrwai Salm 43, ka number 724. Sha duwan jong me ngan kiew, ko Blei nongdie jingïeit jingkhlaiñ jong nga. Da ïa nga kyrshan ïa nga. U bymman Trai pynim ïa nga. Sha duwan jong me ngan kiew, ko Blei nongdie jingïeit jingkhlaiñ jong nga. Blei jong nga, jaka ri jong nga. Peit isynei wat kyntait ïa nga. Sha duwan jong me ngan kiew, ko Blei nongdie jingïeit jingkhlaiñ jong nga. Phah jingshah Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jop ban sngap ka gospel jong u. Ko Kynrad, me long shisha u nongpynim jong ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jop ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me Trai. Hynrei kane nga ong ha phi, la pynbud u Jisu, u nongïathuhlypa um ju ïoh burom ha shnong la jong. Sngap, ngan ong, dei ne em ba la don bun ki riewkynthei ha Israel ha ka por u Elijah, mynba ym shym hap slap jingjak lai snem shiteng, bad la don ka nemsyniew kaba jur kylleng ka ri. Pynban ïa u Elijah ym shym phah duh ha kawei na ki, hynrei tang sha kawei ka riewkynthei sha Sarephath ha Sidon. La don ruh bun kiba sah ñiang lyngkut ha Israel ha ka por jong u nongïathuhlypa Elisha. Pynban wat ïa uwei na ki ym shym la pynkhuid, hynrei tang ïa u Naaman u nong Syria. Baroh kiba la don ha ka synagog ki la ïeng kong haba ki ïohsngew ïa kane. Ki la ïeng joi, ki la shop ïa u Jisu napoh ka shnong, bad ki la ïalam ïa u sha kliar u lum, ha kaba la teh ka shnong, ban kynñiat ïa u sha riat. Hynrei u Jisu u la ïaid na pdeng uta u paidbah bad u la leit la ka lynti. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi ba ka jingsarom jong ki briew ka lah ban khanglad ïa ka bor jong U Blei ban treikam ha ki. Ngi la ïohsngew na ka kitab Syiem kumno u Naaman u nong Syria ba pang ñiang lyngkut u la thrang ban ïoh jingkoit jingkhiah. Bad u la don ka jingsngewsih halor ka jingpang jong u. Katba u la ïohsngew ba u don uwei u nongïathuhlypa ha Israel uba lah ban pynkoit ïa u, u la khreh la khrum ban leit sha Israel. Bad u la leit sha u syiem. Bad u syiem kynrad u la sngewthuh ïa ka jingtlot jong u. Hooid, u don ka bor ban synshar, hynrei um don ka bor ban pynkoit ïa ka jingpang. Bad u la thar ïa ka jaiñ jong u da ka jingsngewsih bad ka jingdon ka jingbitar. Bad u la pyrkhat, une u captain jong ka ri Syria u la wan ban pynlehrain ïa u. Hynrei u Elisha u nongïathuhlypa u ïohsngew shaphang kane ka jingjia, bad u la phah khubor sha u syiem ba un phah noh ïa u Naaman sha u. Bad u Naaman u la leit sha u nongïathuhlypa, ïa u Elisha, da kaba kmie lynti ba un leh ïa ka kam phylla halor jong u, bad un dup ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Hynrei ha ka jaka ban leh kano kano ka kam phylla ne da kano kano ka ktien ban hukum ïa ka jingpang ban phet na u, u Elisha u la pasum ïa u. Ïa u captain jong ka nong Syria ban leit sum U la pyrkhat ba kane ka long ka pynda ka shing jong ka jingjia burom ïa u. U nongïathuhlypa u la ong ïa u, lei sum. Lei sum ym dei tang shisien, hynñiew sien. Lada dei ma nga bad ma phi, haba phi leit pan ïa ka jingïarap na mano mano, ne ha sha ki lyngdoh, lada ki ong ïa phi, haba phi leit pan jingduwai halor ka jingpang jong phi, lada u ong ïa phi, khie leit sum ha ka wah Jordan, khie leit sum sha kano kano ka wah kaba don ha ka ri Khasi Hills, ngin leh kumno, ngin sngew kumno, ngin sa kit dom. Ngi la leit pan ïa ka jingduwai, pynban u Father u la phah lei sum ïa nga, kaba mut lehse nga long u briew ba jakhlia ka met ka phad. Lehse um treh ban pdiang ïa nga, namar nga la leit sha u khlem sum. Te une u Naaman u la kit dom. Namar balei? Ngi don bun ki wah ha Syria. Balei pat u la phah sum ïa nga ha ka wah barit, ha wah Jordan? Um shym la pdiang ha ka jingsngewthuh jong nga ïa kata ka jingbata jong u Elisha. U la pyrkhat u kwah ban pynlehrain ïa u, u kwah ban leh beiñ ïa u, bad ka jingsarong jong u ka la khie bad ka la long kum ka jingdom ïa u. Bunsien ka jingsarong jong ngi kan kylla sha ka jingdom, ka jingbitar ïa kiwei. Wat ha khmat U Blei teng teng ngi kit dom. Namar ngi baroh ngi don kane ka jinglong. Naduh ka por la kha ïa ngi, ngi baroh ngi long ki briew ba kit ïa kane ka jingdom bad ngi. Bad U Jisu u la ïohi bad ïohmad ïa ka jingdom jong ki Jiw. Haba U Jisu u la kdew ïa kane ka jingjia kaba la jia ha u Naaman. U Naaman pat ngi tip, haba u la ïohsngew ïa kane ka khubor, u la khreh, u la krum ban leit phai sha ka ri, khlem ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Hynrei U Trai u la kren biang ha u Naaman. U nyngkong ka shakri jong u Naaman ka la kren ha u ba khie leit sha Israel. Nangta u Elisha u la kren ha u, khie leit sum ha wah Jordan. Bad um treh ban pdiang ïa kata namar ka jingsarong. Bad U Trai u la kren biang, haba U Trai u la ïohi une u briew u long uba sarong palat. Ki shakri jong u Naaman ki la kren biang ha u, ko kynrad, ko pa jong ngi, une u Elisha u nongïathuhlypa u la ong ïa phi ban leit sum. Balei phi sarong katne katne? Lada u ong ïa phi ban leh kano kano ka kam kaba kham heh ban ïa kane, phin jin da la leh. Balei phi kheiñ poh ïa kane ka jingbata jong u nongïathuhlypa? Khie leit, kohnguh ïa u. Lehse U Blei un treikam halor jong phi lyngba ka jingkohnguh, lyngba ka jingsngewrit mynsiem. Ko hynmen ko para, bun hapdeng jong ngi, ngi ruh ngi dang kwah ban ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi ruh ngi long ki briew ba kwah ban ïohmad ïa ka kam phylla ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi kheiñ sting palat ïa ka sur jong U Blei. Don ki bynta ha ka jingim ngi pyrkhat, oh, lada nga leh kumne ka myntoi aïu. Lehse don ki briew, lada kiba halor jong ngi ki ong, duwai man ka sngi, duwai rosary, pynlong jingduwai ha ïing ha sem, ngi pat ngi pyrkhat kumno, ka myntoi aïu ban duwai man ka sngi. Ka la biang ïa nga ban leh jingïaseng sngi U Trai. Lehse lada kiba halor jong ngi ki batai ïa ngi, ngi dei ban pule ïa ka ktien U Blei man ka sngi, ngi ong kumno, myntoi aïu ban pule ïa ka ktien U Blei? Nga tip na dong sha dong kaba don ha ka Baibl, balei nga donkam ban pule? Lada sneng ïa phi, leit Mass bakhuid, ki ong te ngi ki Khristan ngi bun kam palat, wat sngi U Trai ruh ngin lap por. Te balei ngi donkam ban leit Mass? Lada sneng ïa phi, ki leit mane ïa U Jisu ha ka sakramen, ngi ong ngim lap por. Bunsien ngi don ka jingeh ha khmat jong ngi, namar ka jingsarong ka treikam, ka jingsarong kam kam matlah ïa ngi ban ïohi ïa ka jingaiei jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ban ïohi ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ban ïohmad ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. U Naaman ruh u la sngewwit namar ka jingsarong. Bad U Trai u wan sha ngi bunsien, ko hynmen ko para, lyngba ki barit baria, lyngba ki dak ki shin, ban long kiba kohnguh ïa U Blei. Mynta ha u Naaman ki shakri ki la wan biang. Ki lei ko Kynrad, sum hynñiew sien, namar u nongïathuhlypa hi u la ong, ka sur U Blei hi ka la wan sha phi, kohnguh, bad u la pynrit ïa lade. Haba u la pynrit ïa lade, U Blei u la treikam halor jong u. Ïa ka jingpang ñiang lyngkut kaba don naduh ka por la kah ïa u, la jah na ka met jong u haba u la kohnguh hynñiew sien. Ka jingkohnguh hynñiew sien. Ko hynmen ko para, lada ngi kwah ban ïoh pdiang ïa ka bor jong U Blei, ngi dei ban ïohi ïa U Blei, ngi dei ban ïohi ïa ka burom jong U Blei, ngi dei ban ïohi ïa ka dak ka shin jong U Blei ha ki kam barit baria. Lehse U Trai un sei ïa ka spah na ka bynta jong ngi, na ka jingkohnguh barit jong ngi. Bad ki Jiw kim shym la lah ban sngewthuh ïa kane. Bad ki la kyntait ïa U Jisu. Haba U Jisu u ong, peit ïa u Naaman. U Trai u la treikam haduh katno ha ka jingim jong u Naaman. Haduh katno U Trai u la jied ïa kiba tlot ban pynkyllon ïa kiba sarong. Bad ki Jiw ki ong, balei u wan kren stad ha ngi? Ngi tip na dong sha dong. Bad u sngewheh ïa lade, bad u kren sarong ba u long U Blei, bad ki la kyntait noh. Ki kyntait ïa U Jisu, haba ki la kyntait ïa ka jingsneng jong U Jisu, haba ki la kyntait ïa U Jisu ba long ka ktien, kaei kaba jia ha ki? Ki la kyntait jingaiei, ki la kyntait jingkyrkhu, ki la kyntait ïa ka jingïeit U Blei. Bunsien ha ka jingim jong ngi ruh, ko hynmen ko para, ngi kyntait ïa U Jisu na ka jingim jong ngi bunsien. Namar ka jingtlot jong ngi, namar ka jingsarong jong ngi, namar ka jingkwah ba bun jait jong ngi, ngi lehse ngi klet ban pynrit ïa lade. U Jisu u ong, ban ïoh jingaiei bad ka jingkyrkhu, ngi dei ban long ba sngewrit. To ngin khapbrip ïa la ki khmat jong ngi. To ngin duwai ha U Jisu mynta ba un pynlong ïa ngi kiba sngewrit. Lada ngi don kano kano ka bynta ba sarong jong ngi, to ngin aiti noh ha U Jisu, khnang ba ka jingai jong U Jisu kan nang treikam. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me ba me la khot, ba la wer ïa ngi ban long kiba sngewrit. Ïarap ïa ngi ban weng noh ïa ka jingsarong jong ngi, ka jingdom jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu na me. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia lynti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pynkhlaiñ na ka bynta jong ngi ïa kane ka jingtyrwa da kaba ngi shakri ïa me sha ka sakramen ba ai jingim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la mon ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dem ban pynduk bor ïa ka pop ka jingsarong, ba da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pyrtuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad da ka jingsngewrit ba U Trai un kyrkhu ïa ngi, un pynkhoi pynkhiah ïa ngi, un pyllait lut ïa ngi na ka jingsarong jong ngi baroh. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, To pynkhuid ïa ngi. To pynkhoit pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynrem ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pul jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit ba ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Paska ka long kaba seisoh. Ïa bteng ban duwai na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. me, U Khun langbrot jong U Blei. Ha ka me uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewbha ba men wan lyngba ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar ka jingïeit sbun jong me, ngi pdiang pura ïa me ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Me long Kynrad jong ngi, me long U Blei jong ngi, me long Messiah jong ngi, me long Nongpynim jong ngi, me long Nongpyllait jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi baroh baroh mynta. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom ha pdeng jong ngi. Kyrkhu ïa ki khun kiba don ha pdeng ki exam. Kyrkhu ïa kiba don ha ki hospital. Kyrkhu ïa kiba dang ïam sngewsih. Kyrkhu ïa kiba dang sngewsih namar ka jingkhlad jong kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Kyrkhu ïa ki khun kiba la kheit ïa ka sngi kha. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba don ha pdeng ka jingjynjar ba bun jait. Ïa kiba duk, ïa kiba sngewsih halor ka jingpang ka jingshitom. Jisu, thaw ïa ki baroh mynta. Me long U Blei uba myntoi. Pynlong ïa ngi kiba sngewrit. Pynlong ïa ngi ki khun kiba kohnguh lynter ïa me. Ba ngin long ki khun kiba kynsai ïa me. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 thaw ïa ngi ko Jisu, myntoi ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingpdiang ïa ka sakramen jong me ngi kyrpad ko Trai, kan wanrah ïa ka jingpynkhuid bad ban pynïatylli kawei ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To ai ba ka kti kamon jong me ngi kyrpad ko Trai, kan ïada ïa u paip uba khot kyrpad ïa me. Bad ynda me la pynkhuid ïa ki, to sngewbha ban ai jinghikai Khnang ba da ka jingpyntngep kaba mynta kin poi sha ki jingbah ka bet ki ban sa wan. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 64. Jingmong U Khrist ngi ai khublei, ki da jingim ngim lah shem pat. Wat nud ba sop khlem pud ki shlei, tynrai jingim ka snam u ksiar. Ban ïa ki klur ki kham phyrnai, kham sing iwei u tiew u lam. Ki kham kordor ki mawlynnai, sngewthiang palat ïa ka riewngam. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.